Kajingan poi ki kubor bapen bakla lane ki kubor lamler bala Shushana da manore kadai kawai na ki daw ka ba ki pajba ka jela ki don hapren ka jing sngo klumar jumut ban sangap syapang ka jingja bat ka jing penbana ki bayi dei bat ka nems new coronavirus lane ka COVID-19 ka bala shui kran ha ki ne kisingi. Uba obirani ubade presiden bat unong ilam barangba jonggeri boy area welfare association ka bajukot karawa kabadai kawai na kisang Tremon sungha ka bapej ya ka le khoj le suba bat karoi ka par bat ubadeiru uwei na pedeng kirangba ubala jutip bat ithu ya kikam jongu kum unong yalap bantip ya ga le khoj le suba hari boy district menta kasngi ulami syakmat bankran syapang kene ka banta ka ba udap da ka jing sokhya halor ka jing bom sunyo jong ki pajba bat ka jing bom la ka sarkar ban penbiang ya kilat jing yada ulapan pau batang ka jing penbana bat ka jing bu iki jaka checking hagi surok ba kampat biang banyada ye kri boy district namar kene ke district kadai ka bayar bat kadai ka wei na kilenti ba jong jela banpoi syakwi pat ki benta jonggeri India badru kadai ka wei na ki district ka babun bah ki jaka khaput ki ba ki bar jela kila banrung banmi kumba ka long manta ki babun ki jaka khaput kum ka jirang ka umtrai ka marman kimdon ya kilat jingida ya ka jingwan rung ki briu ki benabar ka sarkar kalabu ya kinong pej ya ka lej kawan tang habernihat bat malumala hajirang Henry ki wei pat ki jaka khaput kimdon wat tang ki jing permana ki batkena laj no tang ka jingkit khya jong ginong ilam shnong ka ba kine kinong ilam shnong pat kimdon ki tiar bantes lane banle ya ka thermal screening ya ki barung ki bami to ka jing thumu ka ba kongsan e na ka yang chumi kum ka organization ka rawa ka bang ni khot ki ban a jing tip lam sipang ki jing bur ka ni jing thumu jong ni kum ka kan hon ka ba dan ka district bar ogwe ko pek ya ka imna salam ni ko kya habagane ke jing ja ka bashirkai kala kata ya perkai bar ogwe bat khamtam kala ko ya hadu bari India jumi ni den bok menta ba ka north east jumi kadang padon kono ka dak kesin ka bang ila yo jipang coronavirus Lewat agak taruh yang dia berkensting nama kejing kensting kalau berra nopong kejing ma ya ka ya ladesh baar ya kejing kesem balai ya kesem bertau besau ya ka riba kejing kejing koi dia agaknya kejengmen ni ko ban ai kalian kejing Krishan ya ke baka darbar senong sejuk ki darbar senong naka thai sonidam kila appeal siapa deputy commissioner ban kerpat lakum gumno bandon ka seket ka biang yau suro siang jakirut kata ka dewe ni na kala kaseng ni habang ni niwan siapa de than babun ki kali Assam kali jiba na kitan opar Assam ki jule yuan syaswat syashilong mereka kitan wat syashilong ru ki jana tu bera surang kalau damdan ki jingsek kalau biang damdan ki volunteer yo biang man pej ya kana ka ajin barung jingmi jong ki breu ki banabar kala banabara ya jima ro khrap kabaat pan abang ipe si kitan Western Riboy, maka Riboy district jungi kadon haki border ya, hakaba bun ba ki surok connecting road bong kidon kimi na Meghalaya sa Assam lang ba Riboy. Tilada nishu Kensting ba kini ki surok namar ba kini ki surok ki barit ki surok klau. Let's say ni Kensting ba kini ki nomora ekonomi cuma kalau ba klasi bo. Tena bilang kesengi kerpat ru lagi buat bahwa bah simkia rojok kaneru kumbala jadaksian bah lab ya way bro ubayat jan ubadai nadu na bihar dia ada kijat syadu siapa terkema ki kolong besuk bahwa ki kali lele kilaban runtu nak tu besuk kalau damdon kejing siap ada damdon kejing pikir bahwa ki volunteer ada ki nongtre ki pek ya kejim wanrung kerjap nak banabar karmara kejim mak bakra
te sakawai ke ba mangina galang sem idang ya song meeting sem ni perkhat halor ka jingbom sim khia jom kino sang sinong chung kane ke degwe ke ba khrau ha ka ba ni ko ban ai ya de jing tip sabar ba katpat jur ba ni dei ban ya sim khia ba lagom kan sedang na li sem ki kemi ki pa ki dei ban pek ba ki khun ki kti jungi ki dei ban dan apo yem ha ba ka don kono ka jing order lane ko mi ka hukum na bor sarkar bagi dei syang haji namar ko mangitip ba uneu yang jempang ulong besar kai na di besar kai tam patang hadu manam setiap di usngau ba hari India kala kiu hadu sospa te kolong ke ba ma tingi mentang isngau bang ilong ke badan bok ba kawa hari jungi ha jela atau ka distrik jungi kampat poi ti nimde bat ap ke por bat kadang de ke por mo biang pelan ba mengingin khang no sundan ya ki jingrung jingmi jong ke banabar komunin gadan ka janata kortiu ni iba ki brujungi kim simkhia ki kensting ki ken bagane gade ka kam politics ndrei kalong bobakla hawa ni perkat ya ne ni besong hane harus sorok ni yui ba ki kali nadu dan setiap hadu damit kijan kadang penpau ba mangingim ya burom ya ke ba sarkar kota bat ke jembum bom burom jungi kemut ba ngim burom ya de ngim ya de ngim ya kari ngim ya kijan subuh menta driver truck melawan nadu kelang sodong warna Mumbai warna Patna warna keweki jaka hakabakane ke jingpang kala lensok ka jingpang kala trejobor melawan tip botol driver udai agent melawan kit yaki jingpang baru pan supply kana ke jingpang sa kana ka dong tathan jungiru nakta ka daw misnyo ban kerpat jur kum na kum ta jopi kum karikas channel bukan pen sepriang lam ya kana ka jing appeal jungi na kalian kaseng kum ka rawa ka ba pek ya ka imlang salang ba ka ko yukhya ya ka bah kamiat jong kino senong jungi khamtam ha kisnong kiba tuna ka jing yo jingkon kaba arga ko ban hane kadai ba kajima ka ba khrau kolong nalor ba kajingwan jong kane kajing pang la da nim pikirwa kan sedan ru kajing yap thakan ko jur haki long ye mo sam ki baduk berdu lada kajing pang kalaban kinomla su ban bela kinomla su ban ma pen thau kano kalat ban ra ya ka yo ko yo sam katakan de gawe patala kaba ka jingma ka khrau kana hakari jungi kena ta daw kerpat jur ba kinong sinong jungi kin simkhia kilong yo sam kin simkhia ban bakin budon ti ru ya ka no ka hukum ka ba sarkar ka permit na ka por se ka por khnam ba ila ban da na kana ki jimpang ka sirke sibentang ko ban karan halor ka jing le khoi ka kakum ka jing yathu jong ki doktor ba ki start medical ki ong ba ya gane ki jimpang la ban da ka ba sai yati ti bursin ni ha ki sinong jongi ki nong kendong jongi ni klet watan ban sai ti shoban bam jaru ni klet ban sai nomor ble ni mrin ba maria ui ke jangi la sukru te kene ke de we pat ka phang ka bang ko ban appeal se ki pai ba baro ba hakum kene ke por lada ka jing sakti kan long kan lat ke ban dana ka de jing pang ngeu ba baro ni simkhia da ka ban ni sai ya kiti lagu no arpo second adu laipo second khnang ba kiti jongi kenong ba khoi aba ni wa kum ta ya kino ki benta ha ka ba ni le ni wan ka ba ar ka long ba ni dei ban but ya kino ki jamatai ki ba sarkar ka ai la ni ka batai na ka por se ka por barwa ya ka jing ya da ya ka jingwan jong u yang coronavirus kini gede ki ba mangina ka yang organisation ni
tua ban penpau serka perthai berkitu baru kiba UI ya kana ka channel rekasi channel aya ka ringway channel jong ni ba kin sngba banya buranti banya trilang kejing trilang kanura ya ka ba kejing trilang kanura ya ka jingjong ba kejing trilang kan penuh yang kiba ko kiba khia ka ba khadu kentang ya wa na ko ban apil ane kade ba ni de ber mau yuk try no no thau namar ublei ulong badan bori ki baro bat de rengkat ki kam ki mengingi le yin sel la ban khun ya gane ke jimpang ke ba perthai baro manta kalama kubris